Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Storyteller Lyndon News One. Are, mata nep. Wan ni. Mata nep, shaei phi jah, la shi snem mynta khlem ïohi shuh. Nga don sha Yukri ïing mynta. Nga shu wan ban pynkhreh ïa ka jingdap 75 snem jong ka ri India. Ade phi te ba kit khia sha ma. Te wat ïa ka Yukri ïing ruh nga kit khia. Sa ïa ka ri la jong ne. Te haba phi wan kat na bar ri, phi wanrah aïu? Nga wanrah tang kane ka pisa ka shipla. Te ka mut kato baroh shipla ka dei pisa. Hooid, ka pisa ka kane. Te ïa ngi paralok phim ai lang. Kren na da ka phareng phi nga la thlun phi ban kren Khasi. Haduh katno bnai phi la sah shatei ba phi la thlun ban kren Khasi ruh? Eh, hiar ako. Ïalam lang noh ka ïa nga mynta ba duna kam duna jam palat. It's okay, it's alright. Right for the match, match for the right. Te kren da Khasi kan ban sngewthuh lang ma nga. I am Khasi through now. You Hindi yes, English no. Tang Khasi. Hey, hey, you flop man. You no school, no class. No. You flop man. Ade phi te la trim ha ban kren phareng mo? Yes, very trim. You carry my bag. Come on. You smoking tea? Kaei? Sha, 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 sha. Oh, hooid. Next. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller Lyndon News One.